Ka lok jong u MLA ka phone sha u ka ong, ba ïeit, nga la bom ïa kato ka nongtrei haduh ba ka la jan ïap. Uta u lok u jubab u ong, balei kumta? La kylli u lok jong ka. Ka jubab ka ong, ba kato ka khynnah ka tuh ïa kato ka towel jong ngi. Ka khynnah poh jait. Ngam tip kumno ka nud ban shim ïa ka towel jong kiwei. Kam don ka jinglehrain khyndiat ruh. Ka riew poh jait. Ka dep shato. Uta u lok jong ka u kylli biang, ka towel kaba kumno ba ïeit ba phi la ïa poi shaduh uta u put ban ïa shoh ïa dat? Kata ka lok jong u ka jubab ka ong, kato ka towel te kaba ngi tuh na hotel na Singapore. Phi sngewthuh ïa kane ka jingjia. Ka gospel kaba ngi pule mynta ka sngi, u Jisu u maham ïa kum kita ki briew kiba kheiñ pop ïa kiwei, katba ïa lade pat wat la ki leh kajuh ka jingleh ne kajuh ka pop, ki kheiñ ba ki dei kiba hok bad kiba khuid, kiba khlem pop. Kum kine ki jait briew ba kheiñ hok palat ïa lade, ki hap ban sdang ban shah hikai kumno ban long kiba sngewrit. Namar ka jingshisha ka dei kane, ngi baroh ngi long ki nongpop bad ngi donkam ïa ka jingmap U Blei. Bad kane kan urlong tang lada ngi pynrit ïa lade. Sngap sa kane kawei kaba dang jia dang shen bha shaphang uwei u riew arsap. U wan sha duwan, u pynbna kumne hapoh ïing mane, sngewbha wat ïasei ïa ki mobile ban ïashon dur, bad baroh ki mobile jong phi dei ban switch off. Katba ïa lade pat u sei ka mobile bad u tan video ïa ki phadar, ïa ki nongrwai, ki nongïalam jingduwai bad ter ter. Bad ha ka por kaba u dang ïathuh khana, ka mobile jong u ka pah, mar ba don kiba phone ïa u. Ko riew arsap. Ka dei ne em, haba ngi ïohi ba kiwei ki leh ïa ka jingbakla, ne katno ngi sngew pop bha ïa ka jingleh jong ki. Hynrei da ngi leh hi kajuh ka jingbakla, ngi sngew ba kam lei lei. Kane keiñ ka jinglong arsap, ka jingsngew long hok palat ïa lade. Ka dei kane kaba u Jisu u sngew bitar ha ka gospel kaba ngi pule mynta ka sngi. Hynmen ko para ba ïeit eh, ka dei kaba bakla ban pyrkhat ba namar phi pynïaid ïa ka jingïaseng, ne phi long ki rangbah balang, ne phi long ki president balang, ne ki president longkpa, ne ki president longkmie, ne ba phi long ki phadar, ne ba phi long ki riewniam, phi la long uba hok. Bad ka bneng ka dei ka jong phi. Em, em, em. Ka dei ruh kaba bakla ban sngewthuh ba ka bneng ka dei tang na ka bynta kito kiba hala hapoh ïing mane da ki kyntien kiba ong ïaroh ïa U Trai ne haleluya. Ka long kaba bakla. Pynban ngi dei ban sngewthuh ïa shai ba ka bneng ka dei na ka bynta kito ki briew kiba sngewrit, kiba pynhapoh ïa lade. Nga kwah ban ong ïa phi kane, ym don tiket ban ïoh ïa ka bneng, lait noh ka jingsngewrit. U Blei u pynrit bad u pynhapoh ïa lade da kaba u wan ha ka dur jong ngi ki briew. U shah sympat, u shah bynthiew, u shah pynïap. U khlem kang, u khlem pyrta, u khlem kop, u khlem ong, nga dei U Blei. Pynban u pynhapoh bad u pynrit ïa lade. Hato phi lap ba don ki riewkhuid kiba sarong? Hato phi lap ba don ki riewkhuid kiba hangamei? Em. Baroh ki dei kiba sngewrit bad kiba bud ïa ka nuksa jong U Khrist. Bun na ki ki shah rkhie beiñ. Bun na ki ki shah kren beiñ. Bun na ki ki shah thad rong beiñ. Ki shah kdew kti beiñ kiba kum kine keiñ. Lada ngi ïohi bad ïohsngew, wat ha ka por kaba ki dang im ruh, ngi dei ban khot riewkhuid ïa ki. Namar ki long kiba sngewrit kum U Khrist. Paralok ba ïeit eh, naduh mynno phi la poi sha ka sakramen jingpynïasuk? Naduh mynno phi la ong ïa U Blei ba nga sngewsih ba nga la bakla da ka mynsiem kaba sngewrit? Naduh mynno phi la wan sha U Jisu bad ong, ko Trai, sngewbha map ïa nga da ka jingsngewrit naduh ka mynsiem? Ngeit ïa nga, ki briew ki bym don kum kane ka mynsiem, ki briew ki bym poi sha ka sakramen jong ka jingpynïasuk, namar ba ki sngew hok palat ïa lade, ki dei thik kum uto u Pharisi uba ngi pule ha ka gospel kaba mynta ka sngi. Uba kam hok ïa lade bad uba ïohi tang ïa ka pop jong kiwei. To, ngam kwah ban pynjrong, ngan pynkut da kane kawei ka jingïathuhkhana kaba ïadei bad ka gospel kaba mynta ka sngi shaphang ka jingsarong. La ong hana ba u don uwei u nong Japan uba shong kali ha Bombay, na airport sha ka hotel. U shong ha ka kali Toyota bad u ong, kane ka kali ka dei kaba sdang ha Japan bad phi katno ka stet bha. Ha shiteng lynti ïohi sa kawei pat ka kali bad u ong, peit, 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 katei ka Mitsubishi la shna ha Japan bad phi ka stet bha. Sarong. Ïohi sa kawei pat ka kali ha lynti, u ong, katai ka Suzuki ba la shna ha Japan bad phi ka stet bha. Te ynda u la poi ha hotel, u driver u sei ka slip ban siew ba mih na u meter kali. Ka bill ka poi ka dor kaba heh bha. Te uta u nong Japan u kylli, balei kiew katne katne ka dor? Uta u driver u jubab u ong ba, kane ka meter ruh la shna ha Japan bad ka stet bha. Ka jingsarong ïa lade bunsien ka ïalam sha ka jingjot bad ka jingïap. Kata ka dei kaba ngi hap ban puson na ka gospel kaba ngi pule mynta ka sngi, ka sngi kaba 22 na ki 40 sngi ha ka por Lent Bakhuid. Ta ka daw, ko hynmen ko para ba ïeit eh, to ngin long kiba sngewrit. Wat long Pharisi arsap. Kane ka dei ka jingkhot ka jingwer jong U Jisu ïa nga ïa phi mynta ka sngi. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist junom la junom. Amen.